Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Voice of the People Party VPP hakasni palai kal ipor khaddo ya Vice Chancellor jang ka School ba North Eastern Hill University Nehu u Professor PS Shukla bon penbet yaki jingle persha yaki Trai Trai Muluk kani ka jelam mekhlaya haka jingya krem bakilap thai kubor hadin ka jingya kando ya Vice Chancellor u President ka VPP u ba aden melabasai moj ulong ka jingya kando ya VC kalong halor ki babon ki kendrum ki kendam ka jing shala ben jong ki Bri U jongi ki jing jong ki sama puli bat ki nong hikai ki ya kendo haka jing ya kendo ngila ong yo VC Lada ka Jingduh jong mi ha school ba kalong ka Jingduh nong yangi kan bahaba men mi no nakani ka jaka jongi namar nginam sha yanu ban wan hang ni ban pen mentoy yaki weipat ki bam dai hok ban yo jing mentoy bat ki ban pendu nong ya ka jai ben riu ka jongi lapen pau ba aden kata ka dei ka kerwo bangi one eye ha u bat ni ai ru ya u khendet por ba un pen bet yakini ki ki jingle ki balong persha yangi ki Trai Muluk ki Trai jaka ni ki balong anti lokal ula benram habakli presiden ka VP ula ong in ap ya ka jubab jong u ki bon ki mat ki bawan ban pen sngo ha VC hang ni ki jingle don bor jong ni VC habau chim ya ka nu ka rai u klem da buram ya ka Nehu ak ka jingthung yo professor bala shong thaj apok ka Nehu tura campus kini ki don por satang license ka ka jing no sinyang jongki syakapuli ka dangli kimla ban long kum ki supervisor ni ki guide nakabanta ki samla puli kan long ka Jingduh nong ka bakra da ka ba nuksa ba VC ulathung yo colonel Omkar Singh u sipai bala shong thaj kum controller of examination kula ong ka ba ki samla puli kilamat hakini ki khendiat banai namarba uni u sipai bala shong thaj udan ya ka jing tebet ban penyat kam ha office ki Nehu lakan tiu yo umenta kumu registrar ka ba klem don ya kanu kalenti kini kidai tang ki katukan ni namarba kilabon ki jing bauni u VC ulapen mi bat menta ka syong ha ukum nu ban penbet ya kita ki jing nilai pori u baun penbet ya kini ki jing le don bor bat ki jing le bakla jong u barun hap pentip yangi hakik ndiat sngi balada kam long kumta nginam syong klikti u haban mi na sendan nakani ka jela bat kam don jing mut yo ban syong hang ni laben rap u ba aden nakaliang jong VC ka Nehu ula ong bakin nang yalam jong ka VPP bakan thop yo MP ka Shillong u Dr. Ricky AJ Singkon u badai ru nang hikai jong ka university kilaya kendo yo u ban ya kren halor ki babon ki mat jong ka school ba kat kum ga jing ong jong u ka city ka ba wan na MP ka kado bo hapan simkhia na ka benta ka bah ka miat jong ki Trai Muluk nre u MP ha ka city ula kado shai bakam dai ban long shabar jong ka rule ngala persyang ban trekam hapo ki rule ban ngalawan ra ro ya ka benta ban penbet ya ka jing trekam hapo ka school ba long u Professor Shukla shu ulakam baka school ba kala pen trekam ki babon ki kendon jang ka UGC na ka benta ka academic excellence habakli halor ka jingbo jingkali jang ka VVP hakabaya dai ba ka jing thungkam yo sipai bala shong thaj ubam don jing tip AA kumunong penyaj examin u VC ka Nehu ulayathu bakidan nyongut ki dukhat jong ka selection committee bala khle hi damau ka baju menjor ya ki babon ki jing thungkam hapo ka school ba ulong ka selection committee ka kanthop ya ki expert na bar ka jalla nalor uwe dukhat bala thung da ka president jong kari India badu registrar na ka weipat ka school ba nila khot ya ka interview hadin bala bishar bania ya ki application nila thung yo sipai bala shong thaj kumu registrar jong ka school ba hadin bala bor renti agi kendon ulong u Professor Shukla ulong ba ula ru ban pen saki daki kot kisla la daki paidbah kim ngai ye ka ga ba ulayathu ka jingjit kam da shong tang na u Vice Chancellor ho u Vice Chancellor u de u chairman jong ka committee ngan hab ban menjor ye ka jingthung kam hakanu ka post kat kum kanong rem balai jingmut da ka selection committee laben rap u Professor Shukla